uba lektor khang ubane East Giant Hill District ula penpau ke jingsok ya halor ke jingshim pisa plan Corpus Jong District Transport Officer East Giant Hills District na gitu kibrio kiba apply ya ka driving license bad halor kani ula bo da ka RTI ban yo atip ya ka jingshisha baro namar uba lektor dakhar ula yo bun ki jingu jor na kibrio kiba apply license kiba la keno bagi nong tre jong katana DTO kila shimpisa palan na ki nong apply driving license uba lektor dakhar ubo ya ka RTI ha office u DTO East Giant Hills District na do ka shpotre unaitung arhaja arpsan bad menta ulayo priang ya ka jubab bad pinsha shiki paipa ya ka jubab bad ong ba kiba apply license kile thu bakarukam shim ya ka bai apply ya ka driving license kalong kaba umso ya hap shu ha kaba kila don kibla shim hadu arhajar hadu lai hajar sanspa kawai ka driving license te kani kala pelong yo u banwa jingtep lingba ka RTI na ka office u DTO na ka benda kani bon ki paipa kila sha shimpisa na ka office u DTO hadu arhajar hadu lai hajar sanspa kawai ka driving license ti nakaliang uba lektor uloong ba unsanang wan bnya shushu ha kaba ula ai poru yo DTO ba udai ban jubab hapo nriusngi namar ki paipa ki kwa ban tip shai pa balai ka office ka shimpisa arhajar hadu lai hajar sanspa tingka kawai ka driving license yakani u DTO u haban jubab la benrap ru da ka baong balada ki kwa bangin pen I ya ka jingshisha bat lada ki ong ba ki klemshim ya ka pisa kumba ujor de ki paipa naka liang jongi ni don lun ki sakhi ban pen I shaka office ban pen shisha ba kila shim ya ka pisa arhajar hadu lai hajar sanspa kawai ka driving license naka liang jongi ada u DTO usngodan kam bangin say ya ki sakhi ban pinsha ngin say madan bat hang ni nga kerpat ki paipa kamtam gitu ki ba ujor shangi ba kin sngo bha ban yaisha bat ngi namar ya kane ka kam ngi la dap perkhat bat ngi la dap ya kran ha kanu kelenti bangin ya namar ya kane ka kam ngi hap ya cha khaman namar kane ka long ke aka kaba nimla ban priang Mantaga sengi ngiwan biang sepi ki paiba ban penchai paiba ha kabiyade bat kane ka jubab RTI ka bagi layo na u District Transport Officer Cleriat East Giant Hill District namar hakini ki benai ki baladeb ngila ai press statement ha kabiyade bat kane namar ki don shibun ki paiba ki ba ujor singi ba ki ong ba karukom sim ya ka bai apply driving license kalong ka bam sngo ya hap kidon ki bashim hadu hadu lai hajar sanspa kawai ki driving license ti kapenlong yang ni bangin wat da jing shisha lengba ka ni ka ain RTI Act 2005 tingila pan ya ka ni ka RTI application ngila bo hadu kumbasan teli ki jingkili na ka bentaban pentip syapi ki paitba tingila yo nomor ha ka ni men ha ka ni gila pan ya ka ni ka RTI ka jongi na do chipautrik jong benai chulai sunam arjar arpsante ngila yo ya kanika jubam tika jingkeli ka banengkong ibu hang ni kalong ba kumki di kita ki jai license ki jai driving license ki pala issue daka DTO daka office jong DTO but kanu ka kador ban apply lane ban chinai ya kanika driving license tika jubab ka bangila yo hang ni kalong ba kidon shibun jai mo kini ki jai driving license ki bala issue daka office jong DTO Henry kador jong ka driving license pat de kadai tang kumba arspa tingka kawai ka driving license di nakabenta ban test nakabenta kanika testing charge per class of vehicle kadai laispa tingka nang tapade ka form 7
kadai arspa tingka. Di kadai kani kata kador ban apply ya ka driving license. Henry kabas ngau lunga kalong ba balai kini ki balai haba ki ba ki apply ya kani ka driving license ki simpisa hadu kumba ka office ka simpisa hadu kumba 8,000 lane hadu 8,000 sanspa kawai ka driving license. Di kani kalong ka ai ka ba kabam chai ha ka be dei bat ki ba ki ba apply ya ka driving license. Di ka jingkeli ka ba kalong ba nakabenta kini hatu don na em utau doktor jongka DTO ka baula ban test ya ki kumban chuang ban test ya ka blood group kum kita ki and hang ni ki no only a registered medical practitioner di kani kalong ka jubab di nanta pade nakabenta ban renew ya kani ka driving license di katno kisim nakabenta ban renew lani ban penhe ya kani ka driving license di kador hang ni kalong tangkumba arspa atingka bat ka form 7 kalong arspa atingka mo hoi kidon ki procedure ke ba ban penhe ya kani ka driving license ban upgrade mo di kabanengkong kidon kam ya ka original driving license ka baar nakabenta ka form 1A duly signed by doctor number 3 school certificate class 8 above antara pada cost of learner license RS 150 and driving license fees RS 1,000. Titang kini ki tangkat ne kador ban penhe ya kanika driving license. Henry kumba ki ba ki ujor sini ki ong ba kisim hadu san hadu 1,000 kawai ka driving license. Te kani kalau ka ka ba kabam syai nakaliang jengi ba ki ba kumjo. Te hang ni ngilayo ya kani kujubam ngilala ban pensyai syapi ki ba kador ban sina ya kani ka driving license ka detang arspa tingka plus bat kani ladaki don kam mo ya kani ka testing charge per class of vehicle kadai lai spa nata pade bat kani ka form 7 kadai ar spa tingka di nakabenta kani baro bonap na pedeng ki ba ki bala sya simpisa na po ka office chong DTO hadu kumba ar hajar hadu la hajar sanspa ne hadu 1,000 kawai ka driving license. Tina kalian gajungi nginom sange nginiayale tat bahadu kacing sisya kan pau hakabe dei bat kani kar kom simpisa jong ka DTO. Tinga ai por ngi hang ngi ai por ya uneu district transport officer baude ban jubam ya kani hapo ndriusngi. Baude ban jubab halor kini ki jingkili ka ba ngin kalian gajungi ngi bo marupai ba aku ban tip ya kani hatu balai ka office ka simpisa hadu 8,000 lene hadu 8,000 sanspa kawai ka driving license. U district transport officer u haban jubab ya kani. Namar hoi lada ki kwa bangin peni ya ka jingsisha lada ki ong baki claim sim ya kata pisa kumba ngalakiren mentan tina kalian ka jingi download ki sakhi hangi ban peni saka office baki sim ya kani ka pisa hadu 8,000 hadu 8,000 sanspa kawai ka driving license. Langan liang kajingi lada officer usngeu don kam bangin peni ya kata kajing sisa nginsa seimadan. Rebat hang ni ngan nganong ya pi ki ba ngakerpat ya pi ki ba ki ba khamtam gitu ki bala ujor sini sngeu bha ya sya bat ni ya kani ka kam ngila de perkhat janai bat ngila de ban ya keren ha kanu valenti ba ngin yai ya kani ka kam ngin yai khmat namar kani kalong kai ka kabam syai bat kaba ngi kum ki ba nginom la ban priang kador ban snai ka driving license kadai tang aspa mo di balai kisim hadu 8,000 lani hadu 8,000 sanspa kawai di kani nginom la ban priang dalai ruem bat ngin saya syakmat di ai ba u district transport officer u haban jubab halor kani ka mat balai kisim hadu 8,000 hadu 8,000 sanspa kawai u haban jubab ya kani hapon riusni te kumanga ong lada udon kamba ngin peni ya kasaki ngin sa peni bat nakalian kecugiru ngidon nut ki sakhi hangi bat ngin saya chkmat da kini ki sakhi bat lada ngi sngodon kam
ya kitu ki nong ujor ya kitu ki pai ba ki bala ujor singi ngin sa pentip sepi but ngin sa le ya ka badon kam ya kan ni ka kam hapo DTO ngila de perkat ba ngin hagini ki kindiat singi banwan ngin sa le ya ka badon kam bat ngin saya khmat da kalenti jongkai amar pinamla ban puri ya ki sakhi ki don rut hagi ba kabasa kadai satang bakin pensyai balai kishim haba kador jongka driving license bat kador jongka kabai penhe ya ka driving license kadai tangkat de te balai kishim bon mo hatu kimyo tulop na kata kadai gaji kili hatu balai kini kinong trei hapo DTO kimyo tulop na lada kimyo tulop ka kamram jongka government kadai ban ya keren bat ki dai kam dai ban lute nong pai ba kani kadai ka kam lute ngoi pi kani ban lute im pek yau pai ba mar pai ba bapli teng nang tang ban pule kidon kam ya kidon kam ke jingyarap na kini ki office ki batre yang ni kidon kam ya kani ka jingyarap Henry ki sim kabu ban tinang kali yang gajungi nginom sange ngin tur se prang tat bahadu ka jing sisa kandawan pa bat ngiong hang ni ngi e yau district transport officer hab ban jubab ya kani te hadin jong kata ngin saya khmat dakalenti jong ka ai mar hagini ki singi ki baladep hagini ki tayo baladep ngi ladep ban shong jingyalang bat kitu ki pajba da ki spangut ki pajba ngi ladep ban shong jingyalang hagitu ki bala dep ladep ban apply ke driving license ki cha sim bisa adu 8,000 ting udon ba cha sim sa 8,000 don ba cha sim bisa lai 1,000 1,000 udang don te yakani ngila ngila dep ban ya keren bang dia khmat da kalenti jongkai ti yamenta ngampat kwa ban mention ni da kanu kalenti bang ini khmat andre ya kata ngin sale ya ka badon ka ngam kwa ban pen pau than hang ni ti but sakawai kadiga jingkili ka ba sanru ni ong ba kabai kanu kabai registration yakini ki number plate jong kawai pakawai ka kali ti ya ka jubab hang ni ya ka by registration ya ki number plate kali kamdei balabo daka DTO Henry kadei ka balabo daka showroom ti hang ni nginsa ya chkmat bat nginsa le ya ka badan kam bat hadin jo kata nginsa pentip yang sapi ki pai ba bat hang ni ngala nga ong ru ya kitu ki khamtam ya kitu ki bala mi chkmat na mentagi kam pai ba kidei ban keren ya kani namar bon ki batip ya kani ka jing ya kani ka kakam ka ba nong na kakam ka ba kanrum kanram apo DTO tinga ong ep ba kanam long bangin tang susngap namar ngi hab ban yarap ya ki pai ba leng ba kani ka lenti ka badai ti tangkatahi ngin sawan biang spi ki pai ba